Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ryngkat bad ka pyrthei baroh kawei, ka District Legal Services Authority, West Jaintia Hills, ryngkat ka jingïatreilang bad ka NSS Unit jong ka Thomas Jones Synod College, ha ka 26 tarik u Jylliew 2024, ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Ki riewshemphang kiba ai jingshai ki long ka Dr. J N Shullai na ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association, ka Kong B Majaw kaba dei ka Secretary jong ka DLSA, ka Kong Crescency W Lyngdoh kaba dei ka Additional Superintendent of Police jong ka West Jaintia Hills District. Ha kane ka program, ki samla pule jong ka NSS Unit ki la pynbyrngiah ïa ki nongïashim bynta lyngba ka skit kaba la ai kyrteng Wat Ktah Ka Lam Sha Jingjot. Ta ïong ka jingïaikam, ïong ka jingsñiaw ka ma da ong ka Madam Tung, ïa ka ri, ïa ka Meghalaya, da ong ïa nyngkong ba ka wi na ki states, na ki 280 tylli ki district, kiba em hapoh ri India, kiba bun ruh ki nongïoh drugs. Ba ïoh ïa jan ha kane ka taïew ka wa dep, wa du ha Meghalaya hi don ki khynnah kiba ïoh ïa kane ka HIV AIDS, ne daw ïong kine kiba bun jait kiba ïoh ïa ka HIV, kiba no, ïa, toh lang bad na ki bei ki pa kiba dih drugs, em ïa du 364 ngut. Te kane ka sngi pynman ko ïa ki bru ïoh man aware ki ïa kane ka jingsih ïong u drugs. Dep ne te, te ba i kam ka society, ba i ne kam imlang ka sahlang, i kam ki, em ki institution ïong i kam ni. Ïoh ïa leh kamon ïa u lait ni kam na kane ka jingkham bor, khamtam ïa ki khynnah karo kalo ïong i.